Halo perlo hakane kapor ke bamtang apne subhai pisa sin hakane ke channel ka jonga ka ba ek teng ka rilum kasi production te hakane ke channel jonga pi ibun kijing hikai gita lane kita tutorial na menta kitu ki beginner lane ki ya kitu ki barang sedang bantem gitar te hakane ke channel ka jonga pi i kambun ba ki long ki basempel bat na ngahikai khnang ki basempel wat ki basuk khnang ba kitu ki barang sedang bat kitu ki barang super sang bantem gitar bakin la bantem batkin la namar kalong kumne ngasu tu ilade ladang hikai ke ba am kibrew ke mesiu tenatan kamta me gitu ki barang cus sedang namar ba kalong kumne ladang hikai ke basuk kumur ki barang sedang ru kila ban but bat kila ru hakajo kopor kila ru ban ruai kila ru ban tem hakajo kopor te kalong ke basu bang bat long basu tenat am ta jong ki te na kata dau ka jing tumu ka jong kalong kumta ban hikai api kalong hikai api nam ki basuk sudah te hadin kato kane por te ngala ban hikai api ki skill lane ki jumno ban liet kata ru kamdon jing re ndrei ya ka ba menta kwa ban hikai ya ke basuk nang bagitu ki badang super sang bakin la ban bud bekila ban tem bat vila ru ban roi hakajo kopor te hakane kopor ka bakhndiat menta kwa lo ban hikai api kumbang ayu iha ki komen kane ka we ka jing ruai gospel song kasi gospel song na ka balang presbyterian ka ba ong penlong yang atrai uding bala te hoj try kamda ya hap than bat ka sur jong ki to ki ba de na ka balang try jong ka presbyterian rei wala ka tarung an persang ban hikai ya phi nam ta ki to ki komen ki ba phila komen kubrech pun sa nang ya kersan nang support nang bangan la ban hikai khambun ki jing hikai nang ni sakmat te hang ne ngan sedang bat ka tutorial mo kane kajing roi hajing sha kane kajing roi hajing sha kamda ere kajing roi ru kan tem tang da udi kasur yang bala ki pajba lane kasur mane roi pajba lada pitem na udi kalong kebas tenat betlong keba kasur kalong kebas siu singam ban baro kila ban roi kane kajing roi na udi te kai ru ya pinam na ukidi mo te kumba pila tips rai ka rau jong kidi ka dei D G A D lane B minor te kumne hingan hikai no epi bat ka tutorial mo te ngan ruai cha mo kabiting pat ho ngalak leb man ong epi kabiting pat ka dei 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 lane up down up down up down up down up down way are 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 untuk kalong ke pasuk sisa way are kapalong ke pasuk sisa te mentahingan ikan no epi berkajing ruai ben long yang atrai uding bala ban klein harut kiung kiwa baba ban purkidit ban sekis labaim ban seyu so batre mensi mentaka chorus ba pray adonang pray hapoka mensim bangan penduno ya kajing long barim bangan yolong kumbu briu bajanai bangan yolej bad mishari jishai kasansar ke arman bangan yo im langat ki jenjar bun
kum tu hi te kiwi ki dikor bidang sa ki long hi kum jung ani kaya pitang kine ki adkot kataru ngam datib hai ki lairek ngam datib hai kasur re chulong hi trai kum tahi dengan persang kat balak bang ni kaya pi ban persitu ya pi te kum tahi te kum ne hi ben ngani kai biang mantang di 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 ji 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 di Kekoros banta di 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 Kasansa ka ba arbat ben di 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 Pej bhaga koros ban di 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 te perlu tangkat tuhi kane ka jingruai namta kane ka jingruai ko spesong ko ba ai ka teng penlong yang atrai kum uding bala te ka jing tem kalong ka basuk te sabut sa persyang saya practice ka sabat saya komen masa ai jing mut yang kena bangan la panikai nam ta ki beki video ki bran sa penmi ku blai shibun bye bye have a nice day Halo produk barat te hakane ka porsa sin ngai kwa ni kaya pi hakane ka jingruai ko kun long brod ublei bakin no ki pop ko patei hajing sha kane ka jingruai ngol kalong ka ba e sha man su thu kum no ba pin ruai te hakane ka por ngai hikaya pi ka basuk pha ban hikaya pi kum no ba pin tem ya kane ka jingruai bat kum no ban su thu ya uki haba pi tem ya kane ka jingruai ba barok ki bri ki lak ban ruai ndrei kane ka jingruai na ka blang katolik kalong ka ba e sha kalong ka basuk ban ruai dalai ruai bat ki we ndrei lada pi ruai marui ki we kim lak ban bot lada pi ruai ki we ma pi pim lak ban bot kata kalong ka ba e ya ba ka balong ba chem jen jan te hakane ka por nga kwa ni kaya pi nga kwa pen i ya pi kum no ba pin tem ya kane ka jing ruai ko khulong brod ublei tang hakiki ki basuk kata teng ha ki ji pila kwan tem ya kane ka jing ruai tang na ki ji ndi ndrei la ki we ki jing nai ki em kalong ka ba e bat kalong ka ba kham e sisa te na ki di pila ban tem ndrei la pi tem na ki di ro ban chutem la katem kum tu phim kasur kam wan ndrei pin pidei pat ban wan pidei ban wat pada sur pun saken ur ken subha maaf yang an mardon kini perlu kebekeren kia halaki ya mai bat nom tibre kia don serta siliang sya kawe ke kamera ring yuk singau pada kejing hala jongki te wat siwe yaki ndrei to
concentrate de ke banyi kai nam ta jung pi mo uta okay pe ju honu hu ne ha fret balai hu string ba ar pintin tahi uta sa buta tiet une sai ba ar Tengan ngai pia sutu tengan peni pia menta ka kun mau tem. Kapiteng par way ar kum tu gimo.